Ngapring sampai pisah kene ke channel pulih kebor ngap sipang. Kimat ki pekongsan matagasni. Dang ja ngai sa arngut ki rawan hakawa blay. Yo say yakaway kamet hadien pa wat kasinong bat pulit. Mentagasni onlay on tap ya ki arngut ki sipara. Thang syarat ke jingruai bakhadu jong i kafinia ya thu ki nong hikai ka kit starari. Dang ja ngai ka kemi hadien san sengi bahap kekali syariat tiet ding. Bu jingli ya kiseng ki babon, bat basngap jar kawi pipi ya ka rostar. Hun ka khnam ya ka OM halor ka reservation rostar, bamsyai ka jing batay, ban pentrikam nang nesh kman. Sya ther katnat rijingri bat menteri. Dawa kaseng nong oddo masi ban pensyai baha ban penting ya ki pajba halor ka LSD. Lada od way masi bat di tangsaw ni san kilo, syano an bread ya kado. Kenja slam ka basa di do masi hayo do dang tiing ki pajba bantiet. Sa kumba san peun repongot ki badang sa ha madan reting. Ngin nam peding syu ya ki bawan na Manipur, ong kinong yalam snong. Don bakot ya nga siya kajing yalang VPP. Nga dang day unong kersyan ka UDP, ong uba amazing korba. Da kajing ya pajba on penlong kabalang katolik namar kajing jia ha Manipur. Kaying bishar kajela kalong kaway na pedeng ki bakloy, tamban penkot ya ki mukaddama hapok kari, ong Chief Justice. Kendiat Sepang ka OM tarik khatsaw benai banriu usnem arjar pulai bat ke reservation rostar ong iba kitdor H bala. Timenta ki kubot bebnia. Yo say ya kaway ka met hadien bawat kasinong bat pulit. Nong stoin jiliu kat pratrik. Kat kum ketlong kubor bala yo lum laong ba laingut kirang ba na kathain mau West Khasi Hills ki badairu ki rawan ki bala syuja rangai no katba ki dang ya khwai do kha hakawa kabala tip kum ka sdad dela kabadon ha kathain mau uba NS langrin sodar ka sinong mau ulaong ba ya katay ka jingjia layo jing tip baha ka step jong ka khanyo tarik ujiliu ar hakjar ar hulai ulaong ru ba ka kitay gilangot ki balaja rangai na katay ka jaka tidai ki belatip keteng kum uba siling bes langrin hubat marthong bat uba kemenlang nonglang ki ba nagathain mau Laong ruba kitay ki rawan ki baya khwai hakatay ka jaka kiladon sangot bat arngot na ki kidai ki ba letsa miet lapa hakakhanro tarik ujiliu kat ba laingot kidai ki ba dangshu poy haga step khanyo tarik. Usada ru ulaong ba ka jingsuba ba kitay ki laingot ki balaja rangai ki lasya rong hak umsaw jong gawa blay namar hakapor kumba prabaji kitay ki laingot ki dang yayeng khwai haway mausiyong bahe ubadon harut jong gawa. Kat ba arngot ki baypat ki lek khampaji na katay ki jika bat hakatay kapor awan kansan kumsaw. Halor katay ki jingjia haba pentik na biyang usodar uliatu bag hadin ka jinglek wat jong kasinong ha rengkat ki pulit ha ka khatpratrik u benai jeliu layo bansay ya ka medyap jong uba siling bes langrin na kaway ka jaka kumba 8 kilometer duna na katay ka jaka kaba ja bat hadu menta ka jingpteng kadang wat ya kitay ki arngot kadang ya shikman. Sa kaway pade kubor. Menta kasengi online on tap ya ki arngot sipara. Thang syarak kajingirwai bakhadu jong i kafinia ya thu kinong hikai ka kits tarari. Nong ston jiliu khat pratrik. Kinong hikai bat ki nong seng jong ka kits tarari kilaong ba ka jingdu no ya i kafinia nong seit khat sansnem karta kalong sisya ka jingdu bakraw. Kakong bada hon nong rum kabade ka nong hikai hakju kapor ka nong seng ya kani ka kunhun ruai harengkat ka jingyan non lang ka kong Joy Mary Khar
Deusau, assistant teacher, kila ong ba I kafinia ila penyeso sya ka kenhun nadu snem arja repeu jong benai leber bat ilong ikna iba kong sneng. Ha kebenkong ilalong iba syu wan na kebentak personal class bat hadin bala penrung no yai ha ka kids tarari bat iyo ban yesim benta keleng-keleng. Laban kedau hang ni ba ha ka step jong ka kanyo tarik u benai jeliu arja rathulai ha ka porsau siteng step I kafine lambit para I maya nala nong stage peusnem kata kila klat no na kane keperthai hadien ba kila sya teluk ha ka kendeu ke bala tua ha ka yeng ka ba kila sa kat ba kidang tia kate ke jingjia ha ka kentot jong ka dom mau lein pendeng rei west khasiels namar ke jingjur palat uslap kat ba arngot kiwei pat ki para kenthei harengkat ukpa ki basa lang ban late school kilalaj im na kateg jingjia. Sakan ni gawai pada khubor. Dang ja rengai ke kemi hadian sansngi bahap ke kali syariat hediang. Shilong jeliu khatpratrik. Ka kemi jong iwei kelung bahap lang syariat hadian bawan pai da ke kali pick up na mau senram sesnong hediang. Kadang ja rengai hadup menta kesngi. Wat lagi nong snong bat ki pulit search rescue team kidang pelong ya ke jingwat. Nadu bajia kate ka jingjia ha khalai tarik menta ubnai ha kapor khandai baji janmiet kumba syu antat ka ba pelong ya ke jingwat la syam lut lak no satang ka wei ka long kemi. Ya kemet yap jong ite khilong badang arsnem karta lalap ha siteng riat ha ka khanyau tarik menta ubnai. Hendrei ka ba dangsa menta kalong baki pulit SRP kidang pelong ya ke jingwat. Ulaong ru ba kite ki langut ki belajar ngai. Hendrei ke badang sa menta kalong ba ki pulit SRP bat ki nong syong snong ka tit ding kin ha ban wat biang salah syai gesni ya kane ka long kemi. Ka jinghap jong kite ka kali pick up kala bandai namar ke jingsniu ka surok bat ke jingdum ulao ha kapor menmiet ha ka khalai terik menta ubnai. Kumta ka Khasi Student Union Southwest Khasi Hills District kala penpau ya ke jingsi halor kate ka balajia ya ki parodo parasnam. Namar kata ka seng kala kentu ya ketenat PWD roads bat ya ki bor sarkar bat kumju ru ya ki bor district baki deban simkia ba halor si kasilenter jong kanik surok knang ban pelat ya ke jingjia ke besusi nang nes khmat. Kaseng ka kerpat ru ya ke sarkar ban penbahano mador ya ketik surok ka banlong ka jingsngain bat ke jingmentoy ha ka ya ka yeng ya ki pajba nong sungsnong jong ketik kathan. Kani ka long katkum ka kerwo balapha da u samla McDonald Marbanyang balong kum u Public Secretary KSU Southwest Khasi Hills District. Sakawi pada khubor. Amhun ka khnam ya ka OM halor ka reservation roster bamsyai ka jingbatay ban pentri kam nang nes khmat. Shillong jeliu khatpartarik. Ka khun unyau trap National Awakening Movement kala peteng ban ther ya ka sarkar halor ka rukom pentri kam ya ka roster system dagba pendan kam ya ka jingkhain nadu usnem sejak ndas pa nyu fuar. Ka khnam ka ba layeng nadu basdang ban yai dawa penbek thmai ya ka reservation policy kala ong ba ka kershan ya ka WPP ka ba yade bat kane ka jingdawa tang ba ka WPP ka sngap jar habade bat ka roster system tang namar ba ka pelit jingmot ya ka reservation policy. La ban penken mau ba ka WPP nadu basdang kam persa satya ya ka roster system hendrei ka dawa tang ban pen bek ya ka reservation policy bat ka WPP ka ong ba ka roster system kam de ka jinge hendrei ka jinge ka de bek ya ka reservation policy. Kumta la ong ba ka khnam kan teng ban persya ya ka ni ka rukom pentri kam ka bem de hok da ka ba lek pai nasyadian retrospective bat kan peteng ban yakun khnang ba karukom pentri kam kan de bek nang ni syakmat prospective kata nadu u jemang ar hajar ar na kementa ke jing trikam ka bakhoj bat le hok yak samla ke jela.
Uba Thomas ula benrap ba ka OM ka ba thamai kam batai AA ba ka roster system kan sedang nadu ka chifeuterik jemang ar hajar afuar kabaya bat karai kabala shim ha ka jingelang jong baro kiseng sain perthai ki bala long baro arsian ka pau ba ka sorkar ka dangburi AA halor ka jinglong ka ba shisha jong ka reservation roster kabaya day bat kerukom pentrikam namar kata haba amdan ka jing batai hangno ya ka jing ot tarik lanis nem ban pentrikam ya ka reservation roster ka babiang ban ong galong ba ka ni ka day ka jing pentrikam ya ka roster nang ni sekmat lakan tho ba Thomas sa ka negaway pade ka kubor kenja slam ka basa di do masi hayudu dang tieng ki pat ba pantiet Shillong jeliu khat pratrik kabasa di do masi hayudu nadu balalap ya kejingpang atsni do haki masi kala kenja hi slam bat ki pat ba nong thiet do ru kila duna bah habayunu jo bat ki por ki balalek habi kren bat katoga ningot inong di do masi hayudu kala penpa kejing ngau dio namar ba kejing tieng jong pat ba banwan thiet do masi marsen bana ya kejing pang atsni do ne lumpy skin disease haki masi kile thuru ba namar ba kayo kalahir shaba palat ki ha bandi tang sound san kilo ha kisisngi bat kumta kimban se ban khangno ya gidukan ne shong di tang hadu siteng sngi ha kaju kapor kila pensyai ba kado kaba kidi hayo kam don jingta ya ka kot ka khia naba ki ot ba di bek tang da ki masi ki bamdon ki jingpang kayo kala hier bat diru amla di shu ki breu ki latin hanrei da bam ne ambam te amlele nama da ba ki ot da ki masi ki babaha ha ka wi ka liang haba kadeu nong di do masi ulo ongru ba yamanta ka do kabadi kalong tang kumba sound san kilo sngi henry ya ka do basa sain lai bread yamanta ngila pois bukut jong ganiga puli khubor ngap sipang ngin sikendo bat phi ha koi ga por bat kumta nga kerpa di phi ba phinsung ba ban subscribe share bat like nang ba kanlong ga jing shan ya ganiga channel khublei shibon